Sajian Pak ni pedang sabai pihak channel jong Forefront Media tengene pai kandidat Syaki Khobor handan kasi kami kawai Khobor mata kasi kawai ni gelap tai Khobor ba yo ka jingkran jong sembut menteri rangba ba ulong ba kajala jongi da dunai ka fan lan ka dunai ka bisa ikloi banlet sa nong ba Delhi banlet up bol ban up bol setai sa nong ba Delhi banlet kerpat ya kata ka pisah ban yo jingerap ha kane ka jala jongi kumbang itip ba ka jala jongi ka de ka jala ka baduna pisah bat ka badeiru ka jala ka badok tam te nakaliang jong menteri rangba ka jala kontrak ke sama na por sa por ni jo sngo ya ki development ya ki scheme ki baper ki ba wanra sane de ki klor tengka ban pelut te kimi ki jingkeli hakirin san social media komno ka kata ka jingya kran ka pher hapreng jong sembut menteri bat menteri rangba te ha ka jo kawai ha ka ne ka jo hi ka banta nakaliang jong presiden jong ka HYC ba Roy Kupar Sendram unsaya kran bat ngi se kandidat ha ka bede bat kane ka Khobor ka bami menta kasi ke ka ba udan banang to ka jingkhot ya kani ka press briefing menta kasi ka dei halor ka jingmi Khobor kini gisngi ya ka jingkran jong sembut menteri rangba jong ka jela ka jongi tadi ba prestun tensong belong ba kum kinoing mi khmat jong ka jela ki kloi ban le Delhi ban ra bat kabul kum juru ban pendam la ka jong ka khli ban pan lane ban pan na ka sarkar India ki jing don kam jong ka jela ka jongi kum unong song snong bat kum kinong song snong jong ka jela ka jongi habang yu ka ni ka jingkran jong sembut menteri rangba baning kong ngimla klem da penpau ya ka jing sngoram ba kum ka jela ngi penmi ya kini kinong mi khmat ki jongi ki bo kloi lane ki bo ong ki ba penmi ki kentien ba ki kloi ban len ban pan ya kata lane ban dem kho siu ban pendem ya la ka jong khli ban ra ya kabul hang ti po Delhi khmat ki he sarkar la kalong ki officer la kalong ki minister ki bodon hang te po Delhi ka jingkeli kalong ba bale kum ka jela ngida don kam ban hiar syadu kata ka kerdan ka baki nomi khmat ki jongi ki ha ban ra da kabul ban pendem ya la ka jong khli ban dem kho siu khmat jong ka sarkar India na ka benta ki jing don kam jong ka jela ka jongi hoi ni so thu kum ka jela ngi don kam me ka jing arab na ka sarkar pedeng ngi don ru ki hok bangi de ban yo kum ka jela na ka sarkar pedeng la kalong ki taxes ki ba fair ki jing arab ki ba fair nre ban poi hadu put baki nong yalam ki jongi ki nong mi khmat ki jongi kin pen mi ki ken tien baki kloi ban let ban krong la ne ban dem kho siu hang ti Delhi kalong ke ka bangim la ban pedeng kum keseng da ka buram ya iba prestun kumiru rangba jong ka jat benreu ngim kwa ngi sngo ban ong ba kini ki kentin ki jingkren ki jong i kum unong mi khmat jong ka jala ki long ki bangim la ban pedang ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ka sorka ba balai tak hadu kani khlip mat ka bamenta ka jala ka jongi kamla ban long self sufficient ngimla ban penmi lane ban penmi ya ka khajna naladi dalade hatu ka diga jing pelut phut jong ka sarkar jela ka jongi lengba ki kita ki jing pelut phut ki ba fair la ringi pe je ki CAG report na usnam ki ba ka CAG ka wanra ki ong ba ka jela Meghalaya ki department ki ba fair jong ka jela Meghalaya ki don shibun kita ki leakages of revenue ka jing bombyang ka rukom lum yu khajna jenla da bangi byang ka rukom lum yu khajna ka jela ka jongi kan long self sufficient ngim don kam ban le krong nang te na pot Delhi don kam mangen dadlei ong bandam kinong nong mi khmat ki jongi kin don kam bandam kho siu hakmat jong ki minister jong ka central government lan hakmat jong ki officer jong ka central government kum ga jala hatungin so sarong bagi nong mi khmat ki jongi kin hak ban le ra e kata kabul hang te po Delhi bandong ai ka jing rap yangi kum ga jala ngam trai undon wir unong shong snong jong ka jala uban sngo tenan ba ki nong mi khmat ki bangi la jiet kin long penban kita ki nong krong ki ban le po Delhi hatu ka nomlong ka jing syakran lari ki national media kin yo ya kum kini ki jingkran ki bau deputy CM jong ka jela ka jongi ong banga kloi ban let ban krong se Delhi na kamta ka jela ka jongi kan long ke ka ban ile ran bat ka ban penja buram ya ka jela ka jongi na kaleng jong ka seng so ban ong ba jenla da ka sarkar ka jongi hoi ngiyo ya ki project ki ba fair dang hakini dang menin ga sngi haka sngi ka ba ka jela ka rakhi ka jing dap sunflies nam mangiyo ela ka jong ka jela menteri rangba ujongi wanra ya ka project hang te po new shilo bantei ya kata ka
administrative building lani kata ka secretariat bat kiwe ki hakaba ke jing pulut kin poi de ki khatsan khan 1,000 crore ki la ro bun poi de ki 4,000 crore ka jing kali kalong na eyo ni ka pisa hatu kin nang sim lun kin nang sim ya karam Nrei haka jing pet ka jong ipan iba jen lada ba ki department ki ba fair jen lada ba ka sorkar ka penteri kam hok ya ka pisa ka ba mi na ka jala ka jong hi kan chu ajing ken ye pi ke revenue ki ba mi na ki department ki ba fair kat nu ki wan cha ka sorkar ba kat nu ki let che ki ta ki high level ni te bahaya kata jen lada ba kata ka pisa ka belet che ki high level ki bang ye kren na ka por ka wan bet Syaka pelating ka jongka jela ka jongi nginom dadon kam bandale ban krong na pot dali mdei tang kata lada fipet ya ka jing pelut jong ka sorkar ko menta ki don de ki spa angot ki consultant ki ba ka sorkar ka penteri kam hak ni ka jela ka jongi lada tang silak tengka uwe consultant ki sim ka umut bah ka shibna ki hak ban pelut da ka krur tengka bara ka sisngam da ki pho krur tengka But kajing kali kalong babali don kam ban wanra di ke consultant apa. Hatung yumdon di kibri ula jong lani ki officer ki badon hagi department ki ba fair kimla sebentre kata ka kam ka baki consultant ki tre. But jen ladang ngim pen sarwa kaya ke ni ka phokror tengka ka sisnam ngila ban pendon kam ya kata ka pisah hagi we pat kiliang. Tena kaliang jo ka seng ndei ta kataru ngi sauthur ko mga oi fi ka leakages of revenue kajing bomla jong ki department ki ba fair ban lum yo khajna kumba dei ban lum. Kawan ra ya kajing du nong ya kajing du na pisah hak jela ka jongi kani pat ka pelong yo deputy CM le si ban jubab nama kila bun ki jing keno ba kum ka jela ngi du na pisah de halor kata kenong rim mangi hak ban let ban krong na saba ban krong na Delhi ban pan ban let ban bat la ka jong ki kiti ban ong ai yang ni jeram ni ka jing kentu na kaliang ka seng ya deputy CM ya ka sorkar ka jongi ya kinomi khmat ki jongi kalong ba tung ini pelong ya ka jela ka jongi kata ka jela ka bala ban pendap ya ladi daladi bat nginom longruk kata ka jela ka babam hati ka bakit kulai bun sin hingi yo i bakum ka jela ka jingduna ka jingyo ki duna ki jing pulut pat kilong syaba palak liang komong ong pi tang kata ka jing pulut nam taki consultant daki phokrur hakasisnam kajing pelut nam taki ko chairman ki vice chairman ki chairman jo ki board ki ba fair MLA u bla long lepa u MLA u la yo lepa lau jong tulop u bat sa ki chairman jong ki board ki ba fair u simpisa nang taru kajing pelut yo u ka poi di lak tengka mdei tang kata ki brio ki bla rem ka election ki brio jong ki party ki ba fair tang ban wanra kata ka banom kata laningem tep hakono kodur ka political convenience ka jong ki hak banthong ki ko chairman ki vice chairman ki ba fair hak ba ka pisa jong pat ba lapen sarwakai da ki 4 crore ba di ki 4 crore hak sisnam tila da kata ka pisa bro khat kawan syaka plating ka jong pat ba lan syaka plating ka jong sorkar ngam try bangin da don kam ba deputy CM u jongi lan chief minister u jongi undon kam man rabul sa Delhi ngam tharai kan don ka wiru ka jela ngam tep hadu mentang ngam pat GE kum kata ka statement ka bami na unu minister jong kanu ka jela ka uban ong hadu uni uput bang ngakloi ban dem kho siu ngakloi ban pendam ya la ka jong ka khli ban ra ya ka bul sa Delhi ban yo ai ki jingaram ti kani kalong ka ike ka bana kaliang jong ka seng ngim sola ban pediang ngisngo ban penpau ya ka ike bangi ngiso na mangiso leran kum kinong shong snong mdei tang kum noi lam jong ka seng mdei tong kum ka seng HYC hinre kum unong shong snong jong ka jala habangi yo i ya kinong mi khmat ki jongi ki bangi ngila jit ban pet ya ka baha kami jong ka jala ndrei lada kum kini ki kintin ki mi na kinong nyalam lane kinong mi khmat ki jongi kalong ka ike ka bapen leran ka bapen jak burom yang i kum kinong shong snong bat lada kum kini ki statement lani ki kentin kinang mi ngatrai ka burom ka jongi kum ka jalar kan hiar sang thang thia pot dali aja ka bangin yo le si ka hok ka bangin dei ban yo ru kin dali akhnang ban ong bawan pendem la ka jong ka khli wan ra et ko bul lane krong lane dem kho si ngin sa ai ka ba pipan kar kataru le si kala banong bat ka jingkli bat ka wiru ka bangi kwa ban penpa bale si amanta dhoat ka political situation ku makalong manta hangni ka don ka NPP ka BJP ha central ka don ka BJP resi kata ka jingya dei lok jong ka NPP haringkat ba ka BJP kalong ka besuk
ya kani sorkar ko menta banyo ya kita kijing erap ki ba fer na sorkar India ni so thuru ba balai ka hakano ka balai ba ka jala ka jongi kinong elam ki jongi ki yo kijing erap ba fer re hakawi ka sngi jenlada kan poi ka por pat bahas central kan don da kawi ka sorkar hangni kan don da kawi ka parti ka bailam ka sorkar hangti central kan don da kawi ka parti ka bailam da ka sorkar hatu hakum ka ta ka por ngin khmi lenti bangin dang yo kijing erap ki ba fer ni am nangti te hakum kata kapur lada mentang imla ban thau ya kilat kilenti bangin long self sufficient la ngin pendap ya ladi da ladi hatu kan nombu jing e pat yangi kum gajelah ibarakoi ti kita kide ke bangi kwa ban penpau halor katu kajing keren jong u sembut menteri rangba u balak keren hakini kisngi da ka ba jang da ka jing sngo benya ba da ka jing sngo remru ba kinomi ikhmat ki jongi ki penpau ya kum kiniki kentin ki bami hakmat jong pat ba kum gajelah ngide gajelah ka ba kababam hati kit kula muki jingmi ki duna sebab palat ndai jing pelut jongi ki babon ngiyo iya to projek ka bau siam menin ke singi ula penbena tang bente ya ka sekretariat kan poi kumba khat si hajar si spak prakrur tingkah ka bisa bat namta ki wei pat ki office kan poi kumba khatsan hajar krur tingkah ka jingkeli kalong kan wan ei kata ka bisa usiam menin uklam keren kepisahkan warna ngiklam yoi bat ngimtip hiru kata kepisahkan warna dekat pun kajing sutu kajongi pat ngila dep pan pau ya kani hagi por ki belak lai ru keladon kajing keren ke boong ba ka jelam ga halia satangkat nu kan sangam da kiram ki ba ka sorkar kasim lesi kani kepisah ka bawan bante kani ka ya ki project ki ba fair po new shillong township ru kinde kiram kajing keli kalong ba tang mentaru ka sorkar ka ban siu de ki 4,000 crore tang ka interest nanti ada kispak crore ke interest. Tila ada shim me kata karam. Un kan poi ka por hoi. Pi ka sorkar ka bayalam dengan NPP le si ka nomdon shu usnem banwan. Kinomi ikhmat ki jongi ki badan mental le si ki nomdon shu. Temanu ban kit ya ka jing ikhli ka por ka bangi ha ban siu pat ya kan karam. Kumangi le ekren na ka por hoi na kaliang jong CM uong ba kimdei karam kamdei ka loan ka grant ka ba sorkar ka ai ka interest free loan ba kumta ter ka bangi ban siu nela da ka dei makna ka ta interest free loan na ne ka grant ka loan ka ba kumnu ru shisin ka sngi hi ban siu ka ta loan la da ka dei karam ka umut bangi ban siu te ka jing ba khli kan dei hi ya ka pateng ka ban sawan kin dei hi opat ba nong shong jong ka jela ka jongi ti habai dei begini ki project ki ba fair ki ba menteri rang ba menin ula keren ja kawe galiang yo ipat ya kajing keren jong sembut menteri rang ba boong bangi hak ban let ban rabul cha Delhi kini ki ki wan ra du ya kajing mut dur kajing perkhat ka jong ikum kinong shong ba kai ka ba kani sorkar ka kaya le ban nom pen i so pat ba namara kawe galiang menteri rang ba ong ba wan ra ki project ki ba shongdor ki 4,000 crore kawe pat galiang di petisi am ong bangi kloi ban pan jingarap nang tina po Delhi ti kilong ki bom shai ringi sotu tang kawe ba lada kini ki ai beteng nang ni syakmat lada ngimla sisa ban pelong self sufficient la ne ban yarap ya ladi kajing kan bu yang ikum kinong shong nang ni syakmat